kani kare Russian Meghalaya but ngipriang sobhai piparo shakani kutup khobor menta ka janmit shawen paish khobor ke banya ngini pet shwai kimat ke bokongsan Lapan kelai ke kerteng jongka nongba jongka dolenong ka Andaman bat Nicobar Shaka Sri Vijaya Puram bin bena Wamit Shah Khang ke HADC ke jing thmu yat pat ba ban persha ya ke jing bam dok masih ha ka jela Pinlong ka Meghalaya State Legal Services Authority ya ka jingtian bishar jong ka National Lok Adalat Batsing Madan Kari Bhoy Youth Federation Umdan Circle ya ka jing dunaha Umdan PHC dawa ban le mardor ya ka badon ka Ki khubor ke banya ha ka jing persha ka ba kham kerpang ka Sarkar preng kala pinkalai ka kerteng jong ka port ble kanong ba jong ka dolenong Andaman bat Nicobar Island Shasri Vijayapuram Menteri Ketenat ki Kampo Yeng Amit Shah ulapin benaya kani ka jing pinkala kerteng ka ba ka jing pin Urlong ya ka jing thmu jong ka Sarkar Narendra Modi ban pinsa nam ya ki mati bat kiriti dustur uberim bat pindam no ya ki jing pinsa nam ya ka jing senshar ki phareng Usha ulapin pauru bakani ka kerteng ka bathamai kalong ka dakashin jong ka jing job ka India ya ka jing khon latlod ka Khasi Hills District Council ki HADC kalapin bena bakan ai jing minjur ya ka kunhun ka bakwa banyat pat ba ban persha ya ka jing bam dok masih ha ka jela ya kani ka sinjam lashim hadin ka jing thmu jong ka wei ka kunhun ban pinlong ya ka go dhwaj stapana bharat yatra ha ka artarik urisau arhajar arpusau kum kadak banyada ya ki masih bat ban khen ya ki bakilong ki marat ki bakentang Chief Executive Member uba Pinyat Singh CM ula pintip ba council kan pintip ya ka Sarkar jilla bat ki bor Pinyat Shnong ba ki de ban kintat kum ya katay ka jingthmu uba CM ula pinpau ba ka dok masi ka de ka jingbam ka ba ki Khasi ki jubam bat kumta on persha ya kani ka kinhun ka ba nabar bakan bo ya ki jing persha ya ka rukom bam jong ki briu ha ka than ki bawan ban yalap ban khang bam do masi hang ni pori jungi dangshen lai i ya kawe ka kunhon ka ba tip kum ka gau patishta ka ba lawan bandrung hang ni po jela jungi ban sedang ban yalap ya kani Te nakaliang jungi nilapan kre ka jingtho shaka state government babaro ki district administration kin te lakam ya kum kini ki kunhon ni ki breu ki ba wan yalap ka Meghalaya State Legal Services Authority kalapinlong ya ka National Lok Adalat habuntli ki yeng kashari ha ka jalla mentakasngi Hashilong ya ka Lok Adalat lapinlong ha District Court bat ha kani ka jingtian bishar lala ban pinbet ya buntli ki mukot duma ki bampat la ban pinbet bat kumju ki mukot duma ki badang don hapdeng ka jing bishar ya ka Lok Adalat latip ru kum ka People's Court bat kadai kawai ni kilat ban pinbet ya ka jingi kendo ya ka balasandur bahang ni on la ban pinbet iki mukot duma shabar jong ka jing bishar jong ka yeng ka shari kumba juliet man kapor Hakani ke jing bishar baro ki mukot duma ki bedang sateng bat ki bedang don hapdeng ki jing bishar ya kabala shimti shim binta dabun ki briu jong ki kunhun khnang ba onla ban pinbet hakurukom ka bade ka Khasi Students Union KSU lingba ka Sport and Cultural Cell minta kasni kilapin ko burom ya kinong ele kai football jong ka school Minken Christian High Secondary School Naribohai District
Kibelawan baar hakalumpung yelek kai under 17 Subroto Cup. U District Sports Officer DSO uba Bobby L Nongbet u Vice President uba Lambok Rembai ringkat bat kiwi-kiwi kidukot jong kasing ki bahaya ngasam jong kinong yelek kai kibelaya don lang hakani kajingelang pinkup burom kila pinlong bala pinlong ha Indo Stadium Nongpo. Habakren shilat pathai khubor u ba ban plebok khongjo ubalayo ekanam the best player ulapin pau ya kajing kemen bulayo ekati kanam bat ula shajit banyo shu ya kajing hikai pintbit sha Germany. Ama akhirnya ban na istiro masuk kemen hiru bangayo ban pintbit jang sha Germany ang tahi di bro. Jadi lek kai jing kira compare kamu kajuk hara bata. Meghalaya sini tahi. Kai yang hadin si saposi yang bangsa sakuanya. So teman mo na borot gitu kecil tanya dengan so teman saya kan kata ayo salat nanti tang tayo. Hinin kasngi uba Hamlet Sondotling ubadai unong aibut barang ba jong menteri rang ba kajela bat UMLA berim kamelim ulaple yo umot sa nam kum kadak ka jing kintiu ya ka skul Madan Marot UP School Shaka Secondary School kabadon Hamarot Eastern West Khasi Hills District. Hakani kasngi layadon lang da uba jambor war u badai UMDC kamautat rasyan bat uba bat Cameron dathyang ubadai UMDC kamairang. Haringkat ki dukot ka komiti ki nong hikai ki khina school bat kiwi ki nong shakhot ngobha. Uba dotling ulapin benaya ka jingsen ulapin benaya ka jingsen yang pisa kabalong shipho lak tingka ban kirshan ya ka jingte ya ka ying school. Da ka babanjur halor ka jingdon kam ban pinroy shu ban kintiu ya ki jing shakri ha ka puli puthi. Malaki kam bamantoy bat ki kam betulha nam takit nan salam joni. Paksisha nakliang juma abang pai pergi ke school ka iya jing kinau jing school. Kum long manta enrollment dalam do kum ba ars pa lai kum hur. Kilai ke shakri ya ka shnong bathar. Halbrein bat ke jignang ke jing jompi. Wat nam so marway. Kum district Kashnong kabalang perkamtam ke school. Papilek nam takakam ba dan bon ba benwan banyak pertasan. Kinongelam ka Ribhoy Youth Federation RBYF Umden Circle kilapen long ya ka jingjurip kaba kindet minta kasngi ha Umden Primary Health Center PHC ha kaba kilalap shibun ki jingduna. Lingba ka jinglet jurip lapin pau ba ki don shibun ki jingduna kum kitiar ba don kam bat ka jingbambyang ka rukom ai jing shakri ki nongpang. U President ka RBYF Umden Circle uba founder CM u lapin pau ba ka lapin long ikani ka jinglet jurip dai hadin balayo ya ka jing ujor ni kipat ba babun syapang ka jinglong jing manjong kani ka jaka ai jing sumar. Uba CM ula kentu baya kini ki jing di ban pintip syaki doktor badai kmi bat kiwi pat ki badan ha ka bor badai ban pet. Dak babanjur ya ka jing don kam ban pin bha ya ka jing shakri ha ka kot ka khia. Kathan Umden jongi barok hi kawe banwan sim dawai hne hapo Umden PHC Umden ka public toilet ka babyang Andre nila keliru na doktor iong ba hoy kadi sisa kata ba Umden hadu menta ka public toilet na benta pa bawan sim dawai man kasni ngibu ro dari jingtho ngila airu yang si seki ban ngibut lang ya kana kam bat ka baar ka poin galong ba ngikerpat nakapor sa kapor ngila yo ka complain ba kini ki doktor bat kinos kim ai ka jing sumar ka buyang na menta ki bathia pang hang ne hapo hospital adai ki bawan thia hang ne da dai ki bawan dak wei ka jing pang la ne ki long kemi ki ba armet ngila yo complain sibun na ki ba bat ngila wan hang ne kasi ngi kerpat ni doktor ngila ai no dak jing tho kata ka wei. Kat bak election syakayeng dorbar tauan ha Haryana kalanang jan. Ka jingilap kalanang shongshit menta kasngi menteri rang ba do kari Narendra Modi un penlong ya ka jingilang patba ha kati ka jela. Kaseng Bharatiya Janata Party kala pelat patba ya ka thup kerteng jong ki sau phongut kinongelap election na kabenta kani ka election. Baken thup ikinongelam
ki bakrau kum umudi u Presiden Keseng u JP Nada u Rajnath Singh u Amit Shah bad u Nitin Gadkari. Ha kejuk kapor Keseng Indian National Congress kalapin benaru ya ketup jong ki sau pongut ki nong yalap election ki bapau khmat bekentup yu Presiden ke Congress u Mallikarjun Kharge ka Sonia Gandhi u Rahul Gandhi bad ka Priyanka Gandhi. Hinin ke sengi ki junior doktor ka Kolkata ki labeteng ya ke jingeki jong ki hajan ka Swasthya Bhawan Hakathan Salt Lake. Hakaba kila dawa ya ki nong bishar ya ki baka jing bishar ka bahok na kabenta kawai ke doktor ka bala sya hikai ka bala sya le bejot bat sya penyap ha Ajikar Medical College bat hospital hakaba ya day bat kini ka menteri rangba jong ka jilla West Bengal ka Mamata Banerjee kala kentui ki doktor bikin sedang biang ya ka kam jong ki da ka bakular bakan shimkya ban penyo ya ka hok na kabenta kani kalanot bat ka jing shngan jong ki nong shong shnong. Kasilong local trade fair kaba pin inam ya ki jingshna de ki siet ki jing thanjan bat ki tiar shna kti kaba yat manla ubnai ban kintiu ki kamshna jingshna hakathan kanya Nadia Dakar jong ka Fabulous Family Store kala kado ya ki jingishim benta kaba shithem bat ka jing ai jingmut kaba bha na ki nong sengkam Lingba ka jingkershan jong ka Prime Meghalaya kani ka yo kayay beteng haduk ka sngi balang banwan. Da ka basange no shwa ha ka sngi uble. Ka India ka lapinlim ya ka Pakistan da ar la shikul ha ka jingikun bakhadu jong ka group stage ha ka lumpung Asian Champions Trophy ha Helenbur China. Ka Pakistan ka lam shakmat da ka kul ka balathep do unadin Hinrei u Harmanpreet Singh ulala ban pinyakhat lingba ka penalty corner bat nangta ulathap biang sa shikol haka kalamit what happening ka jingikun ka bating na baro arliang mamla Henry ka jingile kai kalane bet da ar la shikol haka ba ka India kala pinne ya ka record ka ba klempat sha pinrem wat shikol ru ha kani kalumpong Minta pat ngipet ya kajing long jingman kasun bening hanong ba shilong. Kajing kriat kalong kat pra 0.9 degree Celsius, bat kajing shit kalong arhusan 0.1 degree Celsius, kajing skem kahaw-haw kalong hinyo-punyo nakashispa hakapor janmit, bat ndriw-hundriw nakashispa hakapor janmit. Kala bandon kajing hapslap kabamulumala, bat kajing tir uperthat habun teli kijaka. Syabangin poy syakabukut, jong kutup kubor ngini pet biang sa shisin kimat kibukongsan. Lapan kelai ke kerteng jong kanong ba jong kedaulenong ke Andaman bat Nicobar, Shah Sri Vijaya Puram pin benau Amit Shah. Kang ke KHADC ke jing tu yat pat ba ban persha ke jing bam dok masih ke jela. Pinlong ka Meghalaya State Legal Services Authority ka Jingtian Bishar jong ka National Lok Adalat. Seimadan karibhoy Youth Federation Umden Circle ka Jingduna ha Umden PHC dawa banlet mador ik badan kam. Ti parlok kap tungi lapoy siya kabukot jong kutup kubor jingi minta ka janmit haduk minay siyang biyang lasay kasi kublay pi baro.